Kelenong kebalhai kedekot kendai do bakat san bat arpo. Hadien bu Adam ulabam nau tau ding. Utrai blay ulak hot yu bat ulong hau. Hae medon ulaong ngalih ngeu ya kejing sawa jong me ha ka kepir. Bat ngala syep tieng namarba ngala lingkhuj. Kum ta ngala buri yaladi. Ulaong mano baya tho yami bamila lingkhuj. Hatu melabam nau ding ubangala hukum yami banombam. Ubriu ulaong kakentai bamila ai bakadon bat nga. Kala ai hanga yo so jong tau ding bat ngalabam. Tiu trai blay ulaong hakata kakentai ka i kani kaba palale kakentai pat kalaong upsen ula syukur nga bat ngalabam. Utrai blay ulaong sa upsen namarba melale ikani latem yami palat ikijingri baro palat ikimrat kimreng baro men sayat deka kepo jomi bat men sabam dau kendeu baro silenter kajing em jongmi ngabu kajing isyun hapadeng jongmi bat jong ka kathai hapadeng usombai jongmi bat usombai jongka uneun sayo ban yu roj ya ka khli jongmi bat men ap thap ya kungdong jat jong ubriu la ai kerteng yala ka tengah ka em namarba kalong kami jong ki ba em baro các tiền trong một rai. Kasam na ke kitab jong Judith kalenong bakhat lai. Pilong kajing sarong bakrao. Jong kajai ben riu jongi. Ko khon kan thai la ker khu ye phi do blei wa halo tam. Halor ki kan thai baro ha ka par thai. Bat long bala ker khu trai blei. Bala thao ya ka beneng bat ka kendeu. Pilong kajing sarong bakrao jong kajai ben riu jongi. Kajing kermen jong pi kanom ja lano haki dot no jong gibriu. Kat ba kidang kan mau ya ka boru play. Pilong kajing sarong bakrao jong kajai ben riu jongi. To play un ai bakani kan long kaburom bane junom ya pi. Bato on ai by nong e pi da ki jingkerku namar phim shem khen yala ka jing em haba ka jait ben riu jungi kala sha rem philong ka jing sarong bakrao jong ka jait ben riu jungi ka jing ple na ka shiti u Paulus bakho chaki Kristan ha Galatia kalenong nga basaw kadikot saw do bahinyo andala poi kaya balamang blay ulapha yelaw khon balakha nagakanthai balakha hapo kaan pansis pa gitu ki baladon hapo kaan khnang ba yindop yop diang ya ka jingting kom ye ki khon bat namar ba pilong ki khon ublay bala pha aki dono jungi yo men siem jong khon jong u uba parta aba kopa kom ta do blay pin long shu umrao henry khon balada pilong u khon pilong nong yo pateng các tiền jong utrai kajing pulina gospel bakut kat kum Lukas kalenong kabaning kong kadikot arpun riu hadu balai pupra lapha yo angel Gabriel nau blay syaka shnong Galilea kabakerteng Nazareth syaka wei kathai soti balai tek tien bat wei briu bakerteng Joseph nakajaj David bat kakerteng kata kathai soti kalalong kamaria ulawan syaka badulaong kublay kabadap da kajinga ye utrai udon bat pi Henry kalaku slai jengmut ya kata kajingong
bat kalaparkat kamut ayu kata ke jingkublay. Deu angel laong haka WhatsApp tieng ko Maria na ba pila shem jing ai bat ublay bat hakmi phiên sapun haka kapo jong pi bat phiên sa khao khon bat phiên sa ai kerteng ya u Jisu un salong bakrau bat en khot ya u khon jong u bahakli jam bat utrai ublay un ai ha u ya ka khets im udabet ukpa jong u bat un sa sanshar halor ka yeng u Jacob shijunam bat ka hima jong u karam kutsu Kamaria kalong hu angel kum no ken kani kala banlong na ba ngam don tengah utahu angel laong haka umen si makhoj un sahiar halo jong pi bat kabor jong bakli tam kan saka serngeu ye pi namar kata yau khun ba en kha en sakhot bakhoj ukhun jong ublay hakmi ka kor jong pi ka Elizabeth makaru haka jinglong temen kalapon ya khun chenrang bat uniu long ubenai ba Henry bat kata ya kabalanyeu kabalangki naba haublay amdani e kabom la banlong bat Kamaria kalong hakmi ngalong ka syakri jong utrai ai kan long hanga kat kum ka ketien jong pi mar kum ta u angel ulalek no the gospel jong utrai